Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kidikot jangka Hanyo Tribute Council West Khasi Hills District haka khat pratrik ubnai rempang arajar arpuar. Kira let jingo ya ka wei ka longying ka badan haka snong nong sopian West Khasi Hills District. But I jing erap yo wei na pedeng kidikot jangka ni ka longying ubadan ha pedeng ka jingduna bat ka jinglong ba kerpang ha kidikot men. Kat kom ka jing etho jangki bahaying hasem uni rangba udannya ka jinglong ba kerpang ha ka met jong u nado badang kha bad hadu menta usu imbait tang ha jing thia. Hagani ka snila senran lang do President jong ka HYC West Khasi Hills usamla lumlang khars emle. U General Secretary usamla wantai bok lingdo usordar jong ka snong uba Syrian wa lang bat kiwei. Lumba ka jing aikitin jong sordar snong yang ikum ka seng bahangya po snong sopian. Ba iwe nei dikot jong kanai ka yeng ba dan akamet ke pembiang ke jinglong ke jong i te ngi kum ka seng iso kya ka bde ba kani mar bang iso thu ba udai pardo prasnam jong i ya ka ba ni don kam pa kum no ban no jing arab ha ka bde ba i te khndiat ngas ngo ban phai ha ka bde ba ini we na gi khot jong di ka long yeng nak leng jong a kum we na ki nong elam abang ayu i abang apoy ni nga isn a ya i pat pengaperkhat ba kibabun kibriu ngani parado parasnam jong kibju perkhat lem ya kum kine ki para briu jong namar balai kim perkhat namar bangim sutu ya ka jing e jong ki rai tang kawe ka long ba ladam manga ngan phong ye ka juti ka jong i hata ngan so thu ye ka jing e ba ka jing jar da manga ma phi ngan phong ye ka juti jong i ka mun ni so thu ye ka jing e ka jong i ka lai mat ha ka jing i ka jong i tingi kum ka seng ni shukit bok ba ublai undan rangkat lem ba phi ba ka yeng ka sem hi ba ro ka we ba unyelam man ngi kerpat ro ye ki we pat ki parado prasnam ki bayo i ya ini dekat jong di kayeng pakini arab lem par ki department ke boper ki bede bat ha ka bede ba kede ka banta kede ban perkhat asngo ban ong ba ha ka bede bat ki ne ki disability ki baduna ka dekat met na kaleng jong ka sarkar ka jongi ka patdan ka polisi ka pabiang pha bani arab ya kum ki we kendu kum kade tingi kum ka seng ti sngo ban ong bai ka sarkari ki dong mi khmat bakin thaulat kum no ban arab ye kum kini kalau don kata ka resolution polisi ban thung kam ye kum kide ki baduda ka dekat bet ha ki DSC ten rei ha bang apik ha ka bede ba ki DSC district selection committee bon kim yo kum kide ha ai ka ja kum kade asgo bon ong ba nak leng jung kum ka seng ini ai budden bat ki department boper ki bopik ya kum kini kum ka social welfare ki we pat ngi pen pau je sungu kerpang ya ka sinong ka balai yarap kham tam leng bab jing pendrung ya ka ai wai nam skim nam tak ni ka yeng ngala kli babu i ka yeng ka sem ka long kunu yang ba ka yeng ka sem nak leng jang ka sarkar leng ba ka sinong ka jing tre jang som jang sinong ila ya ba pendrung ha ka ai wai nagalian jongi hang ni ngiwan hag ne kapor kumbang idei ki dikhat jong HVC hag ju kapor ngidei ki spai jong jai banreu hag ju kapor ru ngidei kum ki kun Kristan ki balasu spa dau Jesus Christ ulawan hag ne perthai da ka jing nuksa klong bau don kat bar kita ki bapang bastom ki ba don ki jing duna dikhat met hagum kita udon kat kum kita kadai ka benta jongi ru kum ki samla jong jai banreu ki dikhat jong gari bajai mereu kum ki dikhat jong HYC bangi de bandor kat hakum kini benta kum ba ujisu layalam ngi kum ki Kristan ngemla hi habang poi hang ne midan ki jing sngau diau ga masing bujung kum ki breu
abang yu kum kini wa I ma kam tam idon hapreng kum kini ka jinglong ka ba ublei ulai kerpang handai ka bang isotunat kaktin jong ublei lebitikas kelenong ka bakhat khandai ka khat ka bakhat saw ka ong min tim yo ba kelut lemne min bu ka jingjin thut yo ba matla handai min shifting yo ublei ujong me kani ka hikai yang iktin ka jong ublei ka hikai ru yang kum ki kun kristan bang ngim dei ya ka ba ngin ibeng ya kita ki badon ka jing duna de khat met handai ngi dei ban shifting yo ublei da ka bangin I jaki kum bang I jala dei kum ka seng ikit bok yang ya phima ba penlaj nap deng ki jing pang sistem boda pidon kum kani benta rei tang ka wei nga kerpat kum usam la jong athan no habang idon kum kani ka benta ka e ka ublei la benta ya phi ba pin im kum ni ya nga bangin im kum ni ngin hun ya ka e ka ublei ula bu nam ta ka jing im ki jong bi kum ka seng ngidon tang ini khniat ki benta kum bang la kular bangin don rekat berkibreu ki jongi joka thai west ka zil ki badan nap deng kanu nu jing jenjar kum tangi wan rai ni ki jing ai subhai barit nam ta jong phing ngai priang na du musim ni jing ai ki jongi